Shukor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Trap Youth Council West Khasi Hills District Hakar Pusau Terik Benai Nailar Arhajar Arpulai Hapo Kajingilam Usamla Lumlang Hars Imli President Kalalit Banya Kendu Yo DC ke West Khasi Hills Usahab Garot LSN Dykes Halor ke Jingut Jingnam ki samna bat ki kmi ki kpa ki samla wat kam ki ba apply ka post technical assistant ha DRDA usamla lumlang khars imli president ke HYC ulong bakat kum ke jingwat jingtip ke HYC la khod ya ka advertisement ha ka arpu sautre gubnai nailar arajar arpu ar bat hadu sanpu prangut ki ba tab bat kat kum ke screening committee ka balalong hau khan riu tere uleber arajar arpu lai kala jiet hnyongot bandit cha ka personal interview Henry haka jingpen bena ka bami haka Henry trek unai tung arajar arpulai lab tha pat bandan ka written examination haka khat hendai trek benai nailar arajar arpulai Henry ka basngoli ngo pan haka por tho examine kimi ki kerteng ki bamdan haka list ka bala dep jet ka screening committee sho lai thoru ba haka jingpen bena ka bala penmi haka shitrek benai nailar arajar arpulai la jet laingot bat kita ki bamdan haka list ru ki poi haka final interview bat kani ka la pendingo shisai ki samla wat kam wat jam Pon nak liang jongi ke HYC West Khasi District ni lah hakane ka no phaising le kendu yo deputy commissioner jong ka West Khasi District ka jingi keren ka jongi halor ka ni ka post technical assistant ti ka bala khot advertise ya ka ni ka advertisement haka ap sautrik August arjar ku ar krisnam baladap but kinong thap ya kani ka post ti gilong sanpo prangut tina kani ka nagini sanpo prangut ka katkum ka minute jong deputy commissioner ka bangi layo nang te katkum ka minute kalong ko ka blasong ha ka khandru trik mars arjar arpulai long la select yakini ki nyungut ki khun samla jong ka dong ka thain ke jongi bakin lech ka personal interview namta kani ka post te nagasan pupra la sedek ikini gi nyongut but hangni la dep krenshai bakin le chaka personal interview penban la rangi phai pat sakawe ka notification ka balami hakini ka notice kong ba kin penbet pak da ka exam ka written exam kata kalong ke written exam ke la penbet hatai zim hall haga khat khandai tarik jong Julai arja apply nam ta written test te hadin bala mi ya kani ka wasngolong kolong hakani ka written examination naki nyongut la select rai lami tamru ki kerteng ki bomdon hakani ka list ka bala dep select nakaliang jong ka office lembaga screening committee te kumta nakaliang jongi ngim sohun ya kani hadin gejing ujung nam jong ki samla tuli ki bawat kam kumju ro halor ke jing ujung kimi pa jogi khun ki bala penut prinsip ndai anda lapoi kum kini ki jing le wat kam kala long no kum ni ka ba pen diu men sem ki samla kendu yo DC nakliang jong ula ong lokular ya ka we ka menta ka ba sepang di nyungut uang nomor bakat kum ka rules bala pej bang long ba ki pej aga ratio we hapo lai kumta lapet nyungut kila bune kumta ban pha no yang ni nyungut haga written examination te hendai ya kata ka ba ong mi tam ki we pergi kerteng no lo kini nyungut ya kata umpat ong nomor ba kadang uang ba sawat benya nomor umdai mo u ba penlut gini ki hendai usu peniat kum saman hendai ki udon ki we pergi no pe te nak yang jongi kaseng katkum bijing ya jingtip katkum kanika notice ka ba hashi tarik August arja apply kani ka notice kala krenshai kaba ki ba pas ha kani ka written kilong langut kamba ladon hi gejing suba ba khamtam ki samla tuli gi ya samawat kam ye thu ba udon utau bom rung ha kani ka list nyongut upoi se kani ka personal interview tikumta naklen jungi import kwa ban ai gi kerteng se naklen jungi ru ngidang wat ni anre kwa baga exam ka baga DSC lane ka kumbang akan digawepat ka ladai ka DSC lane ki ba penbet yang program lang ba ka DRE ka district program coordinator ki ban penbet marbodor ya kani but ladai ni krenshai syaka DPC lane syaka DSC ni krenshai balada ki mi kerteng ki bomdan haka list ka bala dep screening
daka screening committee kalau long haga khan ru trik jong mas arja apply nak leng jongi ngin haban sim da goi pakilat rengi kepat UDC ba un le kata ngi le kandu UDC wong nak leng UDC sim kiai ni jingi kandu jongi un saai ka jubab ni singi halo kini bentar la ka dei ni kalat kata ka ba kisama puli long tinget ba ikwa ba ke DSC kan long khui kan long transparent khang ba hi khun samawat kam Hindon jing shania ya ka DSC